Kaban kong ako aban kali pi baro ki nong page ki video jong kene channel mano ba itu ya kane kan thei kaptip kerting kamia khalifa ki ba itu ya ka ke de ki legend ngam ko asuban ong gano kono ki de ki legend but ngan ya kren lo i pia kane video ka kren na yu halo kane ka thma mo de kaban kong ai khob lai pi ban wan channel de kane ka de ka de ka kan thei ka actress ba ak ya ki film dakai te kane ka kan thei ka sa ka shong hagari Lebanon but kalongum ne kane jingjia ba ka Israel kala thar da ki namding ha ka Lebanon palat arspa ngon ki brio ki yap ha apogari Lebanon daki spa tali ki namding ka Israel ka ther hagari jong gane ka mia khalifa kumbangel tip ka kerteng jong gane kan thei ka ba ngi film dakai te gane kan thei da kan tin ka ba ngau si kalpan pau social media account Instagram jong ka da ka ba ka ong kum ne mia khalifa da ka bas ngau si kalpan pau check pai ba but shaki fan jong ka ki besmau tanat man pe ya ki video jong ka ba ka dap da ka jing ngau si ba ka Israel kala thar da ki namding hakari Lebanon kari jong ka sa comment section ba phide ki fan jong ka mia khalifa ne ka fan jong no sa comment section la de phide ki fans jong ka mia khalifa phide ban san e ka babli kham tam kishin rang ki video sa tan pe ki video jong ka